So hello guys, welcome back to my new video. So today I'm gonna show you ba balei mo ba. Sorry, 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 sorry. Te hello paralok baroh. Ai khublei biang sa shisien pat ha kane ka YouTube channel jong nga i Bah W2K Gaming. Te mynta ka sngi ka dei ka special video mo ba balei kito ba shait ong ba balei ruh ba pro bha ka phone kaba dang rit lane ka phone kaba dang tlot mo, kumba ong kam pat da smooth, ka dang lag kumne kumtai, ta ruh ani ki pro headshot kumne kumtai mo, ki shait ïa ong, ngi shait ïohsngew bha. Hooid da nga ruh nga la ïa kynduh hi da lade bad nga kynmaw bad nga ruh ba mynshuwa hooid nga dang lehkai da itu i phone Realme C2 mo, kumba phi ïohi hangto hapoh ka dur mynta, hapoh kato ka thumbnail mo. Nga ruh da itu hi i phone jong nga ba first time ba nga lehkai game mo. Hooid, oh, ka jingpro bha ha por ba nga lehkai game dei. Ka mut nga lehkai long kumto mo, lehkai one tap. Ka mut ki briew ïa nga kim lah re namar ba ma nga em nga lehkai da itu i phone iba hooid ka moment jong nga te hooid ka duna shisha, kam lah re ban long ban compare mo bad kito ki phone kiba lah 6, 8 kumta 4 GB RAM mo. Te namar nga re itu tang 2 GB RAM, tang ba ka headshot te wat ïa kop re mo, wat ïa kop namar hooid i dei headshot ma. Da ap lei lei na jngai te ka mut, wat mut re kiwei namar hooid itu i long kumta mo, namar kane ka general long itu i long khia te i long kawei long ba lah mlien mo ban lehkai da i phone ba rit ne i phone ba tlot, i bym pat smooth mo, long lah mlien te hooid i lah beit te ban pyndei ne ban drag shot long kumno mo. Te kum mynta pat te, kum mynta nga la lehkai kane ka phone kaba kam pat dei re kaba la khlaiñ, long tang ba mynta ba la change une sensitivities ka kam lah shuh re ban ïoh mo. Hooid ka moment te, oh, ka la biang ha tang ba ka headshot pat 0% re ne. Kumta kumba ong kam dei shuh re da drag noh, nor long ka la shu her kulmar shane shatai shane shatai. Kam dei headshot bha shuh. Te ruh, hooid ba lada shu buh ki phone jong phi, lada ki phone kum ka phone jong nga ruh ka dang rit mo, ban ai kumne mo ban shu buh ki phone kiba long kumta, ki phone kiba dang hapoh 4 GB, 5 GB, 6, 7, 8 GB, 12 GB kumta ter ter, shu buh ki phone kiba dang 2 GB lane 4 GB shapoh mo, dang best bha ban lehkai smooth. Kiba 4 GB shapoh te kiba 2 GB hooid da lehkai smooth ka mut long da lehkai da ai headshot kumto long ka dang drag ha te ba long ban dang tiew bha mo, kumba ong smooth te mo. Haba la ai smooth te la tip em ba ka phone ruh ka la smooth te. Kumba 6 GB kumta 8 GB ter ter shaneng te dang best beit ban lehkai standard te. Kumta ki 12 GB ïa kumta shajrong te la best beit ban lehkai ultra. Kum ki phone jong nga hooid, ka phone jong nga ruh ka dei kaba 6 GB RAM. Ka dang lehkai ultra, ka dang lag ne ka dang hang mo bang kumba ong. Kam pat da smooth bha re ban ïa compare bad kiwei ki phone kiba la khlaiñ te. Shu buh kumne mo, lada lehkai uba, shu buh kum nga nga lehkai i phone 2 GB RAM. Shu buh uta u enemy jong nga u lehkai da ka phone kaba 6 GB RAM. Uta u enemy mo shu buh ka moment jong u, oh, ka la biang ha, ka la speed ha, shu buh nga pat i phone 2 GB RAM mo ngam don moment ei ei, tang ba long shu buh ban ïa compare mo dang lah. Shu buh itu i bym biang moment, lada i biang ka headshot. Shu buh itu ba biang moment um don headshot ei ei re, ka mut um myntoi re kan shi ei shi ei ruh. Te shu buh lada phi slow ka moment, ka headshot jong phi ka biang bha, ka mut dang lah ba slow ka moment ban ïa kaba speed. Ka myntoi ei lada phi speed ma kane ka moment speed noh. Namar ba ka headshot jong phi kam kiew to mo, dang lah shibun ba slow ka moment. Te chol mynta ngan pyni noh ïa phi ba no mo peit shu buh la phi leit hangne mo peit. Kaba nyngkong ngan peit lada phi on ïa une u notification draw ka mut. Peit lada phi on une ka mut lada phi tan nalor kumto, peit nalor. Te nalor jong kane ka screen mo, lada phi tan shapoh ka mut phim lah shuh. Ka mut long kam lah shuh kan lada phi hap tan beit tang na long na kner lane na poh kumto ka mut ka long ka la mih kan kane, hooid ka la mih kumto. Te shu bud lada phi tan beit kumto direct nalor kumba phi shait tan barabor ka mut kam long shuh. Ka mut phi hap tan shuwa na kner kumto ka sa long kumto. Te kawei pat, peit. La phi on sa bad kine, shu bud la phi on kane. La phi on kane ka mut lada ka wan message kan ym kah shuh ine ka screen jong phi barabor ka shait kah beit ne ha ka screen jong phi da wan message ei kumto em, te ka mut da phi on kane pat kam kah shuh kane ka screen jong phi. Te lada phi on kane ka mut lada phi touch kane lai kti ka mut kan ym long lai tylli ki sympriah kti mo. Da phi touch ka mut kan ym screenshot shuh ïa ka phone jong phi lane kan ym khih shuh shane shatei mo. Nga try ïa kane hangne shiliang nga i try touch sensitivities te shu bud lada phi pynrit ïa kane mo lang kan ym best te lada phi lehkai ne ha ka por ba phi lehkai game mo. Te ka mut ïa kane ai beit full, ka mut full sensitivities, ka mut lada phi phai shane shatei long sharum shaneng ne shakading ka mut long ka la speed kan long ka movements jong phi ruh khyndiat. Da phi kwah ban speed ka movements jong phi kan. Te kane kawei pat, kane kawei ka option setting, peit ïa hangne ha setting. Shu bud open ne ha floating window. Peit on beit ïa kane, nga mynta nga on. Te kine ruh on. Te shu bud peit lada phi back. Shu bud lada phi kwah ban peit YouTube lane ei ei peit. Shu ai beit, long oh mynta oh nga kynmaw ruh ban ïoh ba nga. Nga la on mo, nga la on lut kane ka ïoh kam nym mih shuh. Nga la ïoh on ïa kane ruh ta ka da. Peit namar da on kato te kan ym khih shuh kan na rum na neng ruh te peit mynta. Peit shu bud lada back mo shu bud peit lada phi back kato. Te peit hangne ka game jong phi kan sa mih kane kane. Te ka mut lada phi back kumto ruh kan ym. Kane shu bud lada phi kwah peit mynta ki YouTube ki WhatsApp shu bud pynrit ïa kane. Pynrit kumto. Te shu bud ïaid ha ki YouTube lane ha ki WhatsApp jong phi te shu bud lada phi kwah pynheh ruh shu ïoh beit kumto ka la heh biang te. Ka mut tang kumta hi tharai te ngin ïa poi pat sha kawei ka phang te kane pat, lada phi kwah change ito ki voice jong phi ruh hooid hangne don shibun jait. Te lada phi kwah ban change ruh phi lah ban change hangne. Kine ki don lut hangne lada phi kwah ban change ito ki voice jong phi te kawei pat, te ngin poi pat sha kawei te kane ka third option te tang kumto hi nga tharai phi la sngewthuh peit lada phi on kane pat kane ba ha last mo. Ban touch na rum na kner na kadiang ka mon ruh kam lah shuh re ka mut hap tan beit nangne na long kat ha jaka ba phi buh namar lah ban don ha kynriang ne hangne i kyrdan jong kane ka phone jong phi te ka mut phi hap off biang shuwa ïa kane. Te lada phi off ïa kane te kato ka la mih. Te une peit une uwei pat. Une u championship mode. Da phi on une ruh kajuh hi. Da phi on une lei te phi touch ei ei ruh kam mih shuh. Namar ba ngan pyni hapoh setting mo ïa une u, ïa une te. Hap ïaid hangne hapoh game mo peit. Don, u la don beit u original jong ka game mo jong ka phone u don beit jong une u game. U game modes kumba ong. Ha por ba shu bud lada ha por ba phi mut ba lehkai game ruh ai shu bud plie beit une u apps ka game jong phi kan kam smooth bha mo. Shu bud ai beit hangne ha play ka mut tang shu ai hangne ka mut ka game jong phi ka la play da automatic ka mut long ka la play beit ka game jong phi kan te. Te kawei pat, peit ngan pyni na ïa phi uto u championship mode kumba ong mo. Ai kumta hangne setting mat. Ngan pyni ïa phi namar u don shibun jait hangto poh. Peit hangne championship mode peit. Hangne phin ïohi shai hi tharai. Long kane peit kane kaba kham kordor bha kane ka gaming tool panel lada phi on to long kumba la ong la use hack lane la use headshot kumba ong. Long ka kham ïarap khyndiat peit lada shu bud lada ka phone jong phi ka khluit ruh em kan ym kham duna ka jingkhluit lane ka high power ruh ka mut long ka battery long ka la kham safe te ka screen lane ka touch ei ei ka mut hangne la don lut. Ki background apps ruh kum long ki la clear bha kane ka shu bud ka call ruh hooid ka block mo shu bud la long beit kumba phi block ïa ka call jong phi namar kan ym wan paw shuh nang lada don ba call briew shu bud ka la long beit phi ong beit ba busy. Te hangne ka mut ki message lane ki alarm ruh ei ei ki shait ka long ka block beit kan lada phi ai hangne u championship mode. Lada phi ai une pat te long ka kham pro kan game jong phi khyndiat. Long ka kham sngewtynnat lada ha ka por ba phi gameplay khamtam lei. Da phi play room lane phi play rank game, phi play custom room to mo. Te hooid namar ka Free Fire Max te nga tharai ba baroh baroh. Nga tharai hi phi tip ba kan ym best re. Te hooid ki phone nga kan, ki phone ruh kito ki 8 GB RAM balei ki smooth bha lada lehkai da ka Free Fire original. Namar da lehkai da ka Free Fire Max namar ka long khia te namar ki bun ki option ma ki er ki e te long ka kham best kan lada phi download lane phi lehkai da ka Free Fire original te. Tharai tang kumto hi phi la ïa sngewthuh hi te ka video ruh tang kumne hi. Ka la kut te ngan sa ïa shem pat ha ka next video.